ke Prime Plots and Properties WhatsApp channel nakabanta ka junior diatit ya ki jaka ki king ki nong ring ki commercial space bagi hakane ka WhatsApp channel ki dan advertisement terwadi ya ki king ki jaka tanglang ba ka WhatsApp jangpi follow ya kane ka WhatsApp channel menta kan link ke dalam description nungkong ngai kublai pigi perlok perjor borok berkam tam ya gitu di besngal tenan ban pek ban snap ya new channel PK28 production te ke ba nganga kwa ban kren bat ban ipa syat lang bat pigi perlok perjor borok hakani ke por lengba jong gani video kalong kajing kwa bat gajing don kam kapang pedeng kalong gajing kwa bat gajing don kam te nungkong ngakwa ban pensyai kendiat kat kum kata gajing sngew thu bat gajing mut junga ka gajing kwa bat ka gajing don kam te ngangai baro ngia tip hi gane himrai kat kum gajing mut super khat junga ngakwa ban pensngew hapi ki parlok parjor baro kum ni gajing kwa gadai ka kata gajing brai kabami ina gajing mut jing perkhat bat na kadot not kemensim gajumi bat gajing don kampat kadai kabangi ngim dei bandu ha gajing im gajumi te kine kide gajing batai junga ha gajing dei bat gajing kwa bat gajing don kam kumta parlok parjor barok bat khamtam yangi ki khun samla ha kini kisni bat kane ke juk mentah kabami bat kababun cibun kita ki ki ba pensngew bha ki ba pen berngia bat ki ba kring ya ki jingmut jing berkhat ki jumi ban pen kenroi ya kita ki jing kwak ki jumi kumta to ngin long kita ki banang ban pen ya pher ka ki jing kwak bat ka ki jing don kam te kumta ngakwa ban kentu ya ki para khun samla baro to ngin long ki banang ban pen ya pher ban pen ya khlat ka ki jing kwak bat ka ki jing don kam te ngam kwa ban pen slem ya ki jing kren junga ha kani kopor ngan su ai tok tangin uksa kham tam yengi ki bawan na kalau yung long sem kabaduna kayo kakot lane na kalau yung long sem kabadon haga jing duk bat gajing kerdu ni dei ban nang bah kumno ban pen ya khlat ya kata gajing kwa bat ya kata gajing don kam kum kenuksa ngakum lok pa bledon la gajing sem te haga ju kopor lut ke balance phone bat lut ukhaw haying ngadon bisa tang lai spa tengka te hato ngan thep balance phone ban yo online ban yo phone gi briu ne ngan thit yo khaw ban lách ke yap ngan ki khun ne ni de ban sngew thu ba u khaw khun u de ba kham kor ban ya kata ga balance phone kabamut ba ni de ban nang ban jit ya ke jing don kam ban ya kata ke ba mangi kwa bat ka donru ka wei ka kentin ka ba ki riu tu men ki ong ha ka kentin penar jungi be ye rong prathai wu yusuk ki khmat te i ye mentoy ye ka dang ko be ye rong phong prathai ki wu yusuk ka khmat te i ye mentoy ye ka dang ko te ka ni ka theo ya ka jing mot ka ba jin liu ba ba bun sim na ngi gibreu kam tam kun ki khun samla ni be ki kita ki rong phong perthei ki ban pen sngew ba yangi ki ba kheng ki khmat jungi bat ni klet pat ya ka ba mentoy bat ba pen kadang ki kpo jungi pen kadang ki kpo ba mot ka ba wan ra ya kata ka jing mentoy lan ya kata ka jing don kam ka ba ni nyim de bandu ngaken mauru ya ka wei na ka jing ruai kabadon haka we na kot jing rawai jong ga balang kristan ga boom spa nam burom bat jing sngew ha ki jing pa syukor perthei do nut ubriu ki pen berngia ha jing thala ba serkhei kini ki kentin lani ki dukhot
ki badon hakane ke kop jing rawai ki ai sibun yingi kita ke jing sneng lane ke jing mut ke bajil liu ha ke ba mi kun samla ni dei ban nang berperkat namar ba bale ba kita ki ki ba krim ni ki khamat ki jumi bat kita ki ki ba pen brai ki ba pen smeu ha ya ke jing im jumi ki kham khlan de ki dom kata ka bor ka ba khlan kata ka attraction lani kata ka atraktif ha ka ban kring ni ki jing mut jing berkat ki jumi bat bun sin nangi ngimla ban kontrol lani ngimla ban tengkan ya kata ka jing mut jing berkat ki jumi kumno benginang ban penlut ya ka por jumi ya ka bor jumi bat ya ka jing don jing em ka jumi ban pen ya pher ya ka ka ba ni kwa bat ya ka ka bangin don kam kumta parlok parjor barok haswa bangan penkut tang kane ka we ngakwa ban kentu yang ngilang hi barok ba kham tam ni ki khun samla ki ba don kata ka jing mut jing thumu ka jing im ka jumi la ka pule ka puthi ka jumi lani ha ke nogi kam ki bang ngi tre kham tam yang ngi kumba ong mene ki baduna kata kayo ka kot ki bawan ka liung sem ka baduk ku kerbu to ngin nang bha ban pen ya khlat ban pen ya pher ya ka ki jing kwa bat ya ka ki jing don kam lada kita ki ba ngi kwa ki long ki bom dan jing mentoy ya ka lawe ki jumi ki bante ya ka akor ku burom ki long briu man briu ki jumi to ngin i shwai ki bat to ngin penlet jing mot ya kita ki ba don kam lani kita ki jing don kam ki ba ngim dei bandu ki jing im jumi na ka benta bante ya ka lawe ki jumi ya ka jing im jumi shimet ya ka ying ka sem ka jumi ya ka kur ka jaj ka jumi ya ka shnong ka thau ka jumi ya ka im lang ka sa lang bat ya ka ri ber ka jaj ben riu hi barok we kublai sibun kublai shejan